Kublai vi baro ki paralo khamtame ki viewers ta kani ka video nganora bi pi ha ba de ban ka jinkop khwai do kha bat kani ki jinkop khwai do kha ka bala punya de ba assembly ba iba ki kurba bat ka jaka kan de ha po umroi umkti ribhoi district katrik ha ka ba te ki jinkop khwai do kha long ka de ha ka shitrik bunai ba khatwei arjar arsan kata nadu kapor khandai sitang mesta badu lai sitang janmit bat kedua juga tiket ada ketiga jingkop kwai dok ha kan di arhaja tengka shiruyang uwei kwai sengap ha yagi price nam daki parlok rawan lada pilih ha ketiga jingkop kwai dok ha kilong kumne price akan ni jingkop kwai dok ha kilong ke bitenan hadu kata kata ha keba benukong undang yo sanlak bar arlang ubalai silang besau silang besanru silang bandriu silang nyau silang prai silang bekendai ru silang besipau silang bakat wei silang bakat ar silang bakat lai silang bakat sau silang bakat san silang bakat riu silang bakat nyau silang bakat praru dang yo silang bat nakum ta bakat khandai nung yo san pho jar bat ba ar pho nung yo lai pho jar bat nalor kita gi price baneng di lapan kreru ya ar pho ngut ki wei pat ki parlo rowan ha consolation price kata ha kador san hajar tengka wei urawan Jujur sengap hana kumta ki kendon an shim jing teu ya barok ki jai dok ha ki domi napung umsha ban psa jing bam kat ba umpat de ke por kwai nalor ki dok ha ki bla don lupa ha ki gepung lani kita ki dok ha rim bad ente dok ha tumai ru praguntal ha ar plai tori ki benai ba shipo aja arab san ha por men step la ka pa di ginu ginu ki parlok rowan la da pi kwa ban saki yak ti ki jing te dok ha la ban leit ha ar plai tori ki benai ba shipo aja arab san ha por men step kendon ru kinong di wi nong di knyang ha kate sngi kata sitarik na khatwe ajar san kabde atat ka sngi jing ko khwai bat na kabenta jingtip ki babnia kla ban phone ha kini kini bar ki bodon ha kini ka notification ani kini ko jing pon bana bat na kam ta ki parlok rawon ki bakwa ban leit bu chaka bade kan long kom ni insha ban bu chaka ha ka lai poitrik na bispo ajar san ha ka por arbijin siteng sngi da uding ne usik ban nai por shikata ban weng ni kite giding le ne gise bat shisen baladap di price kerwan kem de shu ban pentut ya kate ke jing kop khwai bat ke jing kop khwai dok ha kan ya be shakmat bat nakam ta kino kino ki bakwa di jing di padela da annam yo jing bit kinam la ban di jing di la ga de kinong di wi nong di khwai le ne nong di umru kumju bat kide ban shim jing bit da ga ba pipun ha kini kinambar ki podon ha kani ka notification bat shishuru omsha bandikian ne dikian hapo jong kete kichaka khwa kapat yaki parlok rawan baro bepin ya burom ya kete ka jing pen bena bat ya kete ka jing tho ba nagleng jong kini nong pen ya khwai la pen bena sha baro ki parlok rawan ba kim dei ban le klumar khamtam e bandi ban bam ha kete pung le ne kete jing kop khwai Isisuru na kabenta kipai ba no kershan wala da pimlet bani shimata ha kijing kop kwai ndai pila ro ban shimata ha kini kalau kido sabhana mata kate ke shitarik nai ba khadwe a jarab san kalau kido kan long komne yang ta ban kong yo ya ka auto keten brand new standard lani kapsa lailang baar silang balai silang besau silang besanru silang ban nagabenta ka dor jong ka tiket ha ka te ga lakidro kan de lai spa si tiket bat san spa atli ki tiket bat en pen yele kai ha ka por lai beji jan mit